Balai kini ki parti jong ka WPP kile benyasno bat ki national party. Haba ki ong lada thang kading katedam kami. Kai kata ka jimut jong katedam. Hato fitip kata ka jimut katedam kemud ba. Dei ba kaneka national party ka ai da katedam. Sweet meat kan. Dei na kaneka tau. Ba kini ki parti kirongko hagawai parti parti. Balai kili rongko kaneka parti nasional. Nomor kaneka national party kadai katakan national party kemud kebabun kita kisbai. Dei na katakan tau kan. Bagi kuat ban lektur kenang ba gila banyo ya kita kiswitmit na katai ke parti nasional. Hajing sisa balai ngidang yasno kata national party habang idon laga jong ka parti hapo ka jalala jong kita ki parti dilum lada pim ibit ya ua ya ui hab ibit lada pi ibit ya ui bom ibit ya ui ue udan dai na kata kata kan daga jing ku asfit mit palat kipaj ba nong song snong ba ki phla ba ki ong ni ijat binru dai kanese karkom ba pi ij ya kita ki jat binru hak jing sem jonga kamud ba phim ij ya ka jat binru lada pi ij hok ya ka jat binru phede banne haka parti lilum haka jing i ka jonga kamud ba pi bit ya ta ki spy na kini ki national party dai na kene ka tau ba ka jat binru jongi kasajot kasapra namar ki national party kimtre katkum kata ka nongrim jongkano kano ka jela jongkano ka jela kitrai khamtam kitrai bar jongkano ka jela namar bagi ting thathat ladangin tre hok hapo ka jela lajong kamut kiwe ki jela kimyo kor esu yaki dena kane ka daw kan ngomba ko pajba haba picit pile banjit ya ka parti ka baseng ka balas suj lasar hapo ka jela lajong kata kadai ka parti rilum lada villages no bat kano ka parti ru warnam yeslo bat gitu ki parti badai national party namar ba ka national party kamla ban pentre kam ya kita hikendon jong ka jelah jong kano ka jelah ka ba don tang ki kasi lane ki garo lane ki dikhar ki national party kitre kam habaro ka wei ke India dei kata ka daw ken kim kwa ba kin tre bha hapo ka jalala jong ki kwa ba ki wei ki jalaru kin yasno bat ki haga te ke pensa jonga kamut ba haga jing sutu jonga kamut kini ki national party ke jing sa ngidai pan kiar no nyim ailat su ya kini ki national party namar ki national party kidai ki party ki bompek ya taka hok kasot jong kano ka trai jela hakano ka state namar kini ki national party kilek sabaro ko wei ka India dena kata tau ken ngong epi konmen ko para ko kur ko kha ko marjan ko marpa ngidai ban yaine ha ka party palaseng labu ha kane ka jela jongi pa ije jongi karilum khasi dena kata tau ken ngong ba lada villages no bat ki national party kamut kadon ka jingma kadon ka jingsir hapo ka hima hapo ka jela jongi namar ki national party kimla bantrei katkum kata karisti kadustur jong kano ka jela
Amar ki National Party. Gila bantrai haborok kawai gari India. Kamud ba Kim Senyau, Kim Sekor, ya kitra jelah. Puya i, hakini ki jingja, kibal adab hang tay po jantia. Hakatu ke kram ti doyong. Puya i, lada ukasi jongi, unyap hakatai ka kram kemud ba, kiong ba, ulet te be ti bi an. Hendrai lala let kiwe kibar jelabat. Kipat keloi, ban ai ya kajing yarap. Kipat keloi ban spit, ya kata kapisa kapilan, kenang ba, kiwe ki jela, kinong ba kane ka parti, kadai ka kerti kababes. Ndre la daja, ya kijaj benri jongi, kemud kini ke National Party, kim tip kiong ba, lada kielek kumno, wadia dap situ. Dai na kene ka taw ngong ba. To dakla tia dakla dam. Kubri nyu trap nyu skum. To dakla tia kladam. Wat nom ye put syu. Ya kini ki National Party. Ndrei to yo put. Ya ka parti. Kabala suit lecor. Hapur rilum kasi jantia bargaro. Kata kalong ka parti rilum. Dakan mau dungong. Ya kini kentin. Yo cisen kasngi. Ngin sa lilam no. Ya kanai ka jela jongi. Kum ka jela. Manipur. PUI. Ba kadon ka jing ki. Tang na kata. Ba kitrai jela. Mbat kibar jela. Todakan mau. Nado mentah. Ba ngim jitsu. Ya kini ki National Party. Namar kini National Party. Kita ki National Party. Kimbom ya poi yalam yang ikikun kasih kara. Kim poi si ro. Ki poi bet nadu bangakan mau hadu mentah. Ki National Party ki yalam bet dakane kalenti. Kabom day. Ki yalam bet bang ngidai ban yada bet yo tau poi wir utau poi hap. Ngim yata kitrai jela, kitrai muluk. Jong ka jela jongi. Palai pilai je rokok. Borok-borok hakini ki National Party. Hato kita ki parti ki baseng basuit pesor hapo ka jela jongi. Kimla se ban terkam. Ha jongi i jonga kamudba. Kine ki trai parti. Ki parti rilum. Kidon kata kajing temu. Kiba panyalam na bentai ki kun kasih kara. Hapet kum ka jela Mizoram. Kajit ialah ka parti ka baseng hapo ka jela lajong. Karno ka imsuk ka imsan. Kayo kata kajing sensar, kayo ka roi kapar. Kayo kata kajing sensar ka bahok. Namar bagi jit ya ka parti. Na kapo ka jela lajong. Dai na kanai ka tau ken. Ko parari. Ko para kasih garo jantia. Toda kan mau dengong ya kan ngamar ba ki parti nasional kimla ai ya pi kata ka jingya da ka bapura